出国那个 slam 中农山戏嘛。Kapaningkong do nga panpaw ka jing kamen patham ka jing sungu yo play upala sngap ya ka jing pensapriang ka jongi ya ka hok ka jing sisa lamba for election campaign bat sisa nei bakani ka singi ka result kade hi ka bangyo ban bat nong kenti kabon lamba kamon ka jong play ka bang scam ka jing job jong ka PVP pertong ka jongi nina ya ka ban persang ya ka ban pendep ya ka bang pular hakmat kiransan jong election hi kane gadi gada balba lanya kira thai kira jelap kimdul jing sanya shu mana da ban mar san kuat ki sinem ani phai ko jula ringi phai ki wi pat banta jing election KMP salok sabha rom nei ke ka kam ko ki wi kira contribute ki kam contribute dai no ko kata makia kram bitan development hukum san gadi ki issue development gadi ban sustainable development number 1 ra kiu karoi ka kiu ni karoi ka pa jadi kalau ni nomor ini iba iba ini kisahnya tidak kami dan kisah New York yang mana kita kamu job mereka jengjok kemudian saya dapat review tentang review dengan pi kan ka mandate ka bupai ba awai yo bang apa ka interview lemba kiwi political parties hari ni kinya singi bukiong ba kin job bet nomor gidon ki vote bank jongki lagi pai NPP lagi pai UDP pai Congress Nrei ya ka sur jong pai bai ka bon pai ba nginum la ya ka ban take for granted. Mo pai ba ari la start la shai ban ngi scam gidi di jing serang jong jing kala. Ngimdon jeng atatin maru pai ba la da mat. Iki different political parties, different government, different executive committee jong ka district council na ka por ngi scam ru wang no ya ka ban persang ya ban mat thamai. Kamu juga MP minta kalau pihak job ya ka election MP ada pilih namanya semat job ya ka election kathongi kumba mangi ki MLA bat kumju kamtam kum MP barang job dasi kadai bangin budin bangin pendep ke ga bangi pular bangin lehok la jong kamram kadai ti bat ke jingger ke election ada ini people party akan tok ya ka sen job kamtam barden mah dan ke jibab ki ngangai scam hi haba nisha banong giding sando ke jingger khu kawan ka bolong ke jingjob kum tarasi amar ngi la penget ala dia bangin umplut di kapor bana kawang keti kiwe bangin klet apat ki issue ke basau tona dia kalau ngani ka singi ke jing job kadai ba ni job ya ke jing sisa ni job ka hok ni job ya ka bor joko pisa ni job ru ke jetli joko cak pendu bat ngin job rani sepat ban sei unong elam uba ni la kimi lenti la amnut baru sekata ku mo cak pendu mereka ni supaya dia maka not long kalau kamu minta kabut ka kiu ka kindiat ka ngamu ka kiu compare ke malih ngai scam nang dis kamat nang ya pedi kam ban ngai scam hiru baki electorate hi kinang yo ita ka bor ke jing shania